Kublai step ya pi barok ki paralog bat ki para bangai bain. Hagane kapor ngakwa banbu ya pi ka jinggali bagata galong. Hatu ka donu jong pi ka pai bat kalwet. Kane gede ka jinggali. Lese ngilaban kali balai baka donu ka pai bat kalwet. Ka ansar bat ka jubab kalong. Namar ka jing thang ka bensim. Namar ka jing kut lat ha ka jing im. Namar ba om dan lenti syuk ban pai sediang ni syamon. Bat kat capa pai tang ki jing kut lat sudah. Bakat naga taga daw ka penlong ya ka donut ban pai bat ban wet. Namar ba om dan mano syuk bala ban yarap. Bat ban sulong bat ban sak marwe. Paralog ba iej haka nagapor. Tungin ya pej nagaktin ublay. Kumno ka kren. Bat ka yathu syapang kata ka donut ka bala paj. Bat balal wet. Ka ba omdon syuk bala ban yarap. Kaktin ka jong ublay. Ngila ban syam nagasam ka basis pa asaw punyaw. Dekot ka balay. Ka ogum ne. Ushna ya ki bala paj donut. Bat uspan ya ka jingmong jongki. Hang ne yo i kaktin ka jong ublay. Kayo tu bala danap deng jong pi ki bala paj bat bala wet ka donut. To tip ya gana gawai. Badan utrai ubadan hasenda jong pi. Bat uban shna thamai pat ya ka donut. Bala paj bala wet jong pi. Bat banawan rapat ya ka ka bapila du no. Syuk kaktin ka jong ublay ka ong nakasam ka balay pusaw. Dekot ka bakat perah ka onggom no. Utrai ulong hajan kita ki bala paj donut. Bat upen im yakat ki basngausi ka mansim. Syuk kaktin ka jong blay ka ong. Mathiyo senang bakat way dekot alu perah. Tu wan hanga pi baro ki bataj. Bat ki bakia ka jingkit dengan penjem ya pi. Kane gede kaktin ka jong ublay ka bangila ban yo i bat bangila ban sngo thu ba utrai udan hasanda jongi ka dan kam yangi ban wan hajan jong u ladangi don nap deng ka jing pai do nut ladangi don nap deng ka jing sngo si ladangi don nap deng ka jing mong ka ban sim ladangi don nap deng ka jing kut lat ka jing ha ka jing em jongi wan sha utrai uji su ong to wan hanga pi ke bataj bat ke bakia ka jingkit dengan penjem yafi kane gade kaktin bat ka jingkular ka jong jisu bat da ka jingat in lej ben wan shau jisu lej da ka jingat penrit hau baban IT hau ya ka donut paro ya ka donut jong pi paro penrit hau syushu ladangin pej nagakting nga jong umblay ladon ka way ka thai ha ka bible ha ka baka donut jong ka kala paj bat kala lawet kaktin ublay kayo tu baka daw baka neka kantay kapaj bat kalwet ka dono jongka day namar baka long ka balengki bat baka lasya kren ben bat balasya iben ya ka namar baka long ka balengki ya ka neka kantay ngilaban tip syapang jongka naga kitab banengkong jong Samuel kalenong ka banengkong haka neka kitab baka lenong kaya tu syapang kawe ka kantay ka bakerteng ka hana baka ne ka briu ka long ka balengki baka ne ka briu ka juyam sosi man ka por namar baka la syabeng baka la long ka balengki kaladon ka we kaladon ha ka we ka por kat baka dang lech ka tempel ka ying ka jong utrai kaktin ublay ka yatu baka ne ka hana kala yam ktang ha ka mansim kala duwai ha utrai kada yam da ka donut ka bala paj bat ka bala lwet bat kala karpat na utrai ba un ai khun chenrang bat bakan ai pat sha utrai kaktin ublay ka yatu ba ublay ulyo i ya ka jing paj bat ka jing lwet ka donut jong ka hana habaka wan hakamat jong u kumta ublay ula jubab ya ka jing duai jong ka da ka ba ai khun chenrang ya ka bat kala kerteng bat kala ai kerteng ya ukhun jong ka u Samuel bat kumba kalukular ban ai pat ya ukhun jong ka sha utrai onda la biang ka por kala ai no ya la ukhun sha ka kam utrai bat onda kala ai sha utrai ula kerkhu pat ya ka sa sangut ki khun kala yo
para lok ba i hatu don na em na pedeng jong pi ki bala kut lat ha ka jing im ki ba ngolong marway ki bala syakan taj na ka yin ka sem jong pi ki ba ban ha ka pang ka shitom ki ba mat ya ka jing ki ba bun jai para lok ba i ha ka na ka por tongin wan sha utrai da ka donot paro da ka ba duwa shisha nadu ka donot jongi klem da perkat shu shane ne shatai henre shu khamit baki khamat jongi sha utrai klem da ar tatin kum ju roban ai ka jing kenya sha utrai da ka mensim ka bas ngorit ba utrai ju kentai ya ka donot ka bas ngorit bat ka ba kala ka ba mon wan sha utrai penret kala ka ba mon kum ta kan jia ka jing pelaj kan jia ka jing penkhia kan jia ka jing pentamai pat ya ka donot ka bala pai ka bala lwet ka jongi ka we ka bangi de ban kan mau ka long habangi wan sha utrai ngidon kam ban penrin ngidon kam ban pendem ngidon kam ban penhapo yala de klem da nyoshu yala de u ngilong henre pide ban shu pen suda bat penteli yala de Filipi lanong pasau dekat ban riu hadu benyau ka yetu yangi ka ong wat kuslai ya ka e ru henry ha ka e baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing ai ngu to pin pentip ya ka jing pan jong pi shau blai te ka ta ka jing suk u blai ka papalat ya ka jing shempang baro kan ri jai jai ken ya ka dono jong pi bat ya ki jing mut jong pi ha o Kris Jesu kane ka de ka tin ka jong ublay ka ba hikayangi ka ba pen iyangi bangin wan sha utrai da ka donot baro wat kuslai wala pilamat hap deng ka jing ka ba pil ngotu ba pim dan shu mano bala ban yarap ya pi wat kuslai wan sha utrai pen rit yala de pen ko ngu yala de ha utrai unai ya ka jing kwa ka donot ka jong pi ka don kam ya pi ban penrit yala ka donot ban ai tilut yala de ha utrai pada ka ne ko por to blame kar ko ya pi leng ba ka ne ka jing slok ka ba khandet na ka tin ka jong blai ha ka ne ko por kan penlong ka jing duai na ka benta jong pi Hatra Jesu ngawana khamat jong me haga ne ka step ya ka ban duai na ka benta kine ke ba sngap bat ki ba shashkor ya ga ne ka jing hikai la da nap deng jong ki try ki ba nap deng ka jing kut lat ha ka jing im ki ba nap deng ka jing ha ka jing im ki ba na jing sha I marway try ki ba nap deng ta ka jing solong marway ki ba nap deng ta ka jing kut lat ap deng ka jing pang jing shitom ki ba nap deng ta ka jing shem ha ka jing im jong ki ba ki skol thu ba om don shu ba la ban yara be ki a try nga wan ban duai shame blade man sim khu jong me man pen tngen ye ki man ai ka jing suk ya ki man pen khia ya ka jing pang jong ki man pen khia ya ka donut bala pat bala wet jong ki man ai ki ka por try ba kin yang scam kin pai shame kin duai shame kin ko ngu ba kin le ya ka mon ka jong me try blay nga duai ka jing pen khia ka jong me try ha ka man sim ba ha ka jing mo che perkhan try da man sim ba khu jong me man control ya ka jing im ka jong ki ba da blay man ai ya ki ya ka jing cha thai man ai ki ya ka jing suk man ai ki ya ka jing palai luit ha ka met ka man sim na bangan duai ha ka teng ka jong Jesu ban Nazaret amen pat amen to blame kur khu ya pi